Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini glong ki khubor bam tagasngi. Ka shongkha khna khlampat depor kakta ya ka imlang ka sahlang bat ka jingkot jingkhya ya thu u Dr. Kintiuna Maulong MHO Ranikor CHC haba ai jingkran ha ka jing ai dawai ka seng HYC Nyautrap Youth Council HYC Maupan Tolong Pleng. U Dr. Kintinam u yathu ka jingta na ka shongkha khna ha ka arta ban shongkha bombyang ka wannam ya ka jing bombyang ka jingmut jing perkhan. Karta ban shongkha ka longkhat pras nem sheneng ya ka kenthe bad arfuis nem sheneng ya ushinrang. Ula yathu shu bakat kum ka statistic na katnat ka kot ka khya ki high risk pregnancy mortality rate ne ki baklan na ka jing armet ha ka arta khna ka khambun hapo ka jilla. Ula ong shu baha kini ki sngi bamenta ka an pokso ka kembat set jil ru ya ki khna ki ba shongkha ha ka arta ka badangrin. Ya ka jing ai jingsumar la pelong min ka sngi arfn rutarik ya yong ar hajar arfulai ha ka shnong mau pat tlong pleng ha ka ba ki pat ba nong shong shnong kumbalai spa ngut kila yo jingmentoy na ka ni ka program. Layarap lang ya ka jing ai jingsumar da i Dr. Irene Wanyang RBSK MO Ranikor CHC i Dr. D. Karbi MHO Maukerwad CHC. Tinapit habaro kiliang pin ikibun kijing tinapit hapo ka ngingidan hapo ka health department ngiyo katum ka statistik ke bang nayo kolong kini ki high risk kini ki bayo ki ba armet ang khna ni khot iki ki high risk pregnancy mo no kilong high risk mo kilong ki kham haban sim atakar iki namar balengi ki complication ni kijing ki sapang ka jing armet ka jomki kalong ka bakham ma nakata daw ka statistic ka bang nayo kalong ka mortality rate ni ka jing yak baki complication ka kham high ba po kini